Paralok Nongpoh, phi jynjar um ha ïing, ha dukan, ne ha jaka trei jong phi, phone sha Garo Water Supply. Ngin pynpoi ka um kaba khuid, kaba bang bad kaba shngiam. Phone ha u number 9366668118 lane 8787400673. Phone se phi, pynpoi ba i. Ha jing phi ma, dukan phi ma, jaka trei phi ma, pynpoi beit i se. Kine ki dei ki kor computer kiba itynnad bad dur bad dar. Ngi die hajan eh jong phi hangne ha dukan jong ngi, ha Nongpoh Town Shopping Complex, ha Rishan Enterprise, ha ka kamra kaba 101. Refurbished laptop bad desktop. Phone ha u number 81320488454 lane 88372726. Ka jingkhang khyrdep jong ki nongpynïaid ïa kawei ka jaka thep umphniang kali lane ka petrol pump kaba don shaphang sepngi jong Ri Bhoi District, kata ha ka shnong Sohkyrbam, ka la mih ka jingud jong ki paidbah na ka jingbym ïoh shuh ban thep umphniang kali na kane ka petrol pump. Wat la ki don ki dukan kiba lah ban thep umphniang kali kiba shu die ha ki shnong namar ka jingjngai jong ki jaka thep umphniang kali. Kane ka la pynlong ïa ki nongïalam ka seng RBYF na kane ka thaiñ ban leit khmih ïa kane ka petrol pump bad la lap ruh ba ym shym la don shuh ki nongtrei bad ka petrol pump ruh ka la khang khyrdep. Haba ïakren bad uwei u rangbah uba ju ïarap ban peit ïa ka jingdonkam kane ka petrol pump, u la pynpaw ba um shym la don jingtip ei ei halor ka daw kaba la pynlong ïa ki trai kane ka petrol pump ban khang noh mynta la shi bnai tam ei ei. Ki nongïalam jong ka seng RBYF ki la pynpaw ïa ka jingsngewkhia namar dei tang kane kawei ka petrol pump kaba don ha kane ka thaiñ bad ka la long ka jingduhnong ïa ki paidbah kiba buh kali kiba la shaniah ha kane ka pump ban thep umphniang kali. Ki la buh ruh ïa ka jingkyntu ïa u trai kane ka petrol pump ba un mih shakhmat lada u don kano kano ka jingeh ban ïatreilang bad ki dkhot jong ka seng khnang ba kan pynsuk ïa ki paidbah kane ka thaiñ. Haba ïadei bad kane ka pump nga shu long tang u nongtrei bad uta u ban peit ïa ki nongtrei. Haba don kino kino kiba wan na ka liang ki social media ne na ki complain kiba wan ki complain banabar. Te haba ïadei bad ka jingkhang ïa kane ka petrol pump na ka liang jong nga ngam don jingtip ei ei ruh. Te ïa ka jingkhang ïa kane ka petrol pump ka la don kumba shi bnai shi bnai tam. Te nga shu long tang u nongpeit ngam da tip thikna bha. Te sa kylli ïa u trai jong kane ka pump. Jong ngi, ka RBYF, Patharkhmah Circle hadien ka jingïoh complain na kiba bun ki paidbah na kane ka dong ha ka jingkhang jong kane ka petrol pump kaba don ha ka shnong Sohkyrbam Patharkhmah. Te na ka liang jong ngi, ka RBYF Patharkhmah Circle ngi la wan ban jurip hi da la ka jong ki khmat bad ngi la lap shisha ïa ka jingkhang jong kane ka petrol pump mynta la shi bnai tam. Te na ka liang jong ngi, ngi ai por tang shi taïew ïa u trai jong kane ka petrol pump ba un plie noh. Hooid ka jingdon jong ka petrol pump mynshuwa hooid ka pynsuk ïa ki paidbah baroh kiba leit ba wan kiba kamai sha Shillong sha Nongpoh bad hynrei mynta ka shu khang syndet khlem kano kano ka jingtip ne ki daw kiba biang. Te na ka liang jong ngi ruh ngi shim khia haba ïadei bad kane, kiba bun bha ki kali mynta ngi la ïohi ba ki la shu thep ïa ki umphniang black kiba die ha ki dukan ki kei. Te na ka liang jong ngi ruh ngi sngewkhia bad ngi shim khia halor kane bad ngi kyrpad rit ruh ïa u trai jong kane ka petrol pump ba un plie noh hapoh shi taïew, lymda kumta ngin sa shim da kawei pat ka sien.